Kublai phi baro sashi sen ngap tiang subhai phi hakani ka puli khobor snap shipang lada kadang dei ka sen ka banikong ya phi hakani ka channel jongi sungha parlok nang ai ka jingkarsan ka jong phi da ka ba phi subscribe ya kani ka channel bat na ka banta ki tu ki blada ban subscribe kublai shi hajar ngo ya ka jing subun ka jong phi kattu katni ki khobor katkum na ki kot khobor ar phulai tarik urampang ar hajar ar phulai wat hadin sau sen bala pentep klemwan ai jingerap ki pulet shillong ar pu ar tarik urampang kat ba kisngi kiya kinang jan shakasngi bagi pat ba kin ai no sundan ya karai jong ki na ka banta ki san snem layo iru ya ka jinglong jingman ha ka baya dei bat kani ka kamsan hima sima kala nang khlut ha ka jilla ha ka ba omdei shu tang ka taka thmak tien ni ka jing kawang kti kawai ka seng ya kawai pat henrai menta ka sian pat ngi layo i ya ka jingpen i bor bat thom bor kinong kersan kawai ka seng ya kawai pat haka bakum kini ki jingja laya thu bakadan ka kan hun kirunar haka met jong kala asngi ublai baki runar kila thombor ye ki dekhot ka longieng jong vice president ka seng TMC badru ubadai UMLE uba George Billingdo kabalaja haka shnong umroi laban saru haka jing ujor shaki pulat ka balabu hakap mara PIC jong kari boy district katrizia SM ka kurem jong uba George Billingdo kalaya thu baka kan hun jong kishen rang ki la thombor bat jongti bat berthen ru yaka haringkat ki para shenrang jong ka ha katika miet kalaya thu ru bawalla kala pentip lingba ka phone call hadu sau sen shaki pulat henry kam shamdan kanu ka jingerap halor kani ka jingja katkum ka jing ujor laya thu baka kali ka badan habar yingsa jongka ha kapor khat ar khat san minute chiteng senya ka bapen he jingtam hadien baki layu iya ka kini ki bru kila stang ru ban kren dakak tien to amet walla kala pentep daka phone ar sen chiki pulat om sham la dan mono bawan ai jingerap yakani kalong badia thuru bakani ka kurem jong ba George kala let chakani ka kali ban kerpat bakin khampenrat ya ka jingpen he ya ka jing sawa namar ba ukhon balai snem jong ka daklan bha pen ban kala shak tak ti ha kini ki bru ki bala persang ru bantan ya ka hapo ka kali ka balawan ra ya ka jing mensau habaki para shendang jongka kila let banerap ya ka kini kirunar kila pherkrat no laya thuru ba kila persang banbat ya kini kirunar ta ka baki bud din ya ki pen ban kila nang pensni dur shushu haba kila shakhang kadong ha ka ken hun ki bru ki ba khambon ha ka shnong umroi nongra haba kini kirunar kila thambor ya kani ka kurem uba George bade ki para jongka katkum ka jing ujor balabu akhmat ki pulat latho na ki te ki balalum lang ki dan napreng jongki ki balastang banjrong kti ya ka basoi kerteng harum bat yo parashan rang jongka kenthop yo nongnya jong kali hakani ka jing thombor ya ka basoi kerteng ki lale da ka boru uwei ubre ula kenjat ya ka basoi kerteng na kejat ban na kpo jongka kat ba uwei pat ringkat bat ki porlok jongki kila persang ban penyap yo para jongka da ka bate yo telai na rendang bat tan sha upat ba laya thuru walla kini ki shipara ki lalat na kani ka jingja ka bas ngusi bat hadian ba ki lalit phashi yeng henry kini ki runar kem shem la e no ya ki henry ki la bodien bat let pen he jing tembyang walla ki la pen tep byang sa ar sen shaki pulat hapdeng ka por lai bat sau ba jemen step henry kam shem dan kanu ka jingerap na kalyang ki jong ki pulat la thoru la yu i kum ba ki pulat kem shem lawan khanang ba kini ki bru ki badan kti ha kani ka jingja kinang la ban bateng shushu ya ka kam pentrem jong ki kalong ka bas ngusi ban ka daw ba jen la da ki pulat kila shim khia ya ka jing pentep bala ai do kurem jonga kini kirunar kila shakem namar ka jing pen he jing tem ka jing takti bat ka jing penja burom ya ka kanthai kala ya thuru ba kani ka jingja kala ja hadian ki khitiat sni bala pen sapriang ka WhatsApp message ka bala batha ya ki breu na ka shnong bakin pentep ya ki lada uba George Billingdo ulet rung yeng breu ha kini ki chaka kani ka jing ujor kala thoru bala yo i shai ba kini ki breu kidan ka jing bam sngutenat ya ka bat ya kurem jongka sa kani ka wei pat ka khubor lap ki rupat ba ya kamet ya bathya aling katar hayo nongstein ramphang arpuar tarik menta kasngi ha kapor kumba khandai ba JAA min step kat tu kat ningut ki breu ki lalap ya kawai kamet ka bathya aling katar hamadan hakli yo nongstein bat haba ki lapet benya ki lalap baulayap kumta ki lapen tip ya ki VDP jong kashnong new nongstein marsin yo jing tip ki VDP ki lalet brand shakate ka jaka bat ki lalap ba utei ubreu bathya yap kumta kila pentip no shaki pulat kathanat nongstein haba ki pulat kilawan banpet benya bat kila penshisha paula yap kumta kila kit no ya kamet yap sha civil hospital nongstein katkum kachia thu jong uba kenjai thongni president ka VDP shnong new nongstein laong ru ba yau tei ubreu latip kerteng kum ujim nong set uba na kashnong trai jong u udei na nong ringkau kabadan hajan kashnong mau thengkut West Khasi Hills
Uba thongni uyathu ru balawan songkha haniu nongston nadu usnam arajar katpra Henry hadin katu katnis nam ulaya songklat no bat kalok bat omshem layu isu hapo shnong. Katu katni kinong song dukan hakayaw nongston hajan katay kajaka kilayathu bah hakapor hinyo ba GAA menstep udang yat kai hakatay kajaka Henry imat na kajingti kiat palat nadu menmiat hadu menstep ulakan lon yap hakatay kajaka. Sakane kawai pat ka khubor senyang ke FKJGP syaki khun jong kalong kami basha panyap dusman nongston rempang arpu artarik kum kajing sngola mi kisan ngut ki khun chokokong mitel darling do marshallong ka balasha dakhat chupor ya kajing em ha urunar trang snam ubam dan shu kamen simbriu kinong yelam bat kita khot jong ka Federation of Khasi Jaintia and Garo People riang pot unit kilano senyang dau khau bat ki katu kat ni kijingerap Kinong yelam bat kita khot jong ke FKJGP kilalit syakate ke longyeng hatian balawai ke jingelang haka balai dan ringkat dau samla pensyai kharbani u General Secretary ke FKJGP Nongston Circle. Uba Anthony Umyong Presiden ke FKJGP Mauet Circle. Kinong yelam ke FKJGP riang pot unit bat kakong Philomena Lingdo Marshallong. Kahenmen jong kemitel daling do marshallong kabala klat no ringkat kisau ngut ki khun namar ka khun ningkong jong katay kalong kami kabala klat no kalet school balajan ka exam class 10 sakane ka waipat ka khubor jenjar kalet kawan ki pat ba balawai ki kirtong ya ki kali shillong rempang arpu artarik Kipat ba nonglet nongwan hakin di kisngi ba menta kilamat jinge shibun namar baki kali kamai ki babun kilabat no ada ki parti bat ki kertong ki bayak hun hakai ki election MLA arhajar arpulai Kipat ba balet bawan kila haban ap kali harut surok da ki bun kenta banlet na kacaka kabakham janru Satang saus ngi bankut ka jingelap election ki babon ki kertong syaki jaka nong kendong ki let jalap election nakawai kayo syakawai pat bat kani ka jinglet kan bas ka jong ki syaki yo ki dakit brio da ki spa ngut ban pensngan lam ya ki kham tam ban pen I ya ka jing bon brio Dai kani ka bapan longi ki kali ki duna bat bon ki lakit brio ban let syaki jaka yalap election ki dandro ki kertong bat ki parti ki ba omtang ba ki lapat ki kali na nong kendong Henry ki babon ro ki kali na sorsolong ban wan ket brio na kaleng syaki shnong ban let syaki jaka yalap election Kakhubor na barjala dungyap kalong kami yau bait hadian balasat hap selcar rempang Kawai kalong kami ka badan arpusan senam kekerta kala syakem na selcar asam halor kacing keno bakala dungyap yau tengah hadu bandayap hakamet kasni hat majai kipulit kiatu bau tengah jong kentai ulat thap ya ka habala buat bat namar kani kala dungyap yau da kakhansi ya kani kalong kami balatip kerteng kum kamambi begam lakem ya ka nakathan mehpur ka selcar Utengah jongka udai ufarmin bubaya ubadai unongnya eraksha. Kipulit kilakem ya ka na Selcar Medical College and Hospital haba kalalet yalam ya utengah ubalaman sawha kani ka Jaka Sumar. Superintendent of Police ka Selcar District Unimal Mehta ulayathu baki doktor na SMCH kilapentip sya kipulit hadian balapoy kamet ka balaman saw. Kidan buon teli ki dakot ha kamet jong u ka balayalam sya ka jingyap tang hapo khendet kenta jong ka jingja. Kibrio jongi kilalap ya ka tengah SMCH bat kilakem no ya ka yatho u Mehta. Katengah kalapla ya laki kamrunar bat kalapla ru bau tengah jongka ujupin saja ya kajan man lakasngi. Kala yathu aki pulit bakala syathap ha utengah hakamet sngi hat majai bat banyada ya lade kala dung ya uda kakhansi. Ngila tokit ya kani bat ngilalap ya kacing shisha yathu umeheta. Kini kisijur kidan arngut ki khun bat kisong ha kayeng wai ha kathan kabuira ka mehpur. Ki marjan ki yathu ba ki juya sho ha yeng jan man lakamit. Kawai ka kanthai na ki than kala yathu ba ka jingya sho ha padang kini kishi tengah teng ka poisha ka jingya umsnam. Ki doktor ka SMCH ki lajing sumario farmin udin hendai ulaklat no tang ha po iskenta. Ki dan bon teli ki dak man saw ha kamet jong u bat uladunas nam ngila persang ban pen em u hendai ulaklat no kat badang sumar yathu ki doktor. Paralog ngin say syambang bat pihak ki pat ki khubor tis ngubha ban like ban share bat subscribe ru ya kani ka channel namar pi ai min sim shibun bangin langla ban le khambha khublai shibun